Kajing kublay step kapabaha bat kapala kerku yapi. Kajing pusan na kaktin ublay hagani ka step kade na ka stiu apostol Paul shikinong Rome kalanong kapapra kat khat kabalay pawe. Hang ni kaktin ublay ka ong kumno tingin ni ong yakine ki e ru lada ublay ulong nagabanta jongi way utaw banyale batngi. Wa apostol Paul hang ni Ukraine shap hang. Kajing shngan, kajing yada, kajing job habau bleu dan hakalyang gajongi. Baga nuksa kababahatam kabangila ban penyesno ya kani kaktin bau apostol Paul Ukraine kalong da kabanginya lej sya ka kitab ka jong Samuel ka banengkong kalanong ka bakatnyo ka yatu syapang ka jingele persya u David ya ukoliat. Bible ka yatu habau ukoliat uwan ban challenge ya ki Israel. Usol bagi rang ba spy bat baro ki spy jong ki Israel ber ki pait ba ki la khnyu thot ki la rit man sim mdan weiru ban nuot ban lej ban challenge ban yele persya yu koliat. Henry u David u basothu baga jingdo rekat u blay kadi ka bor kadi ka jing job ka bomdan u nonu kanu ka jing e u nono briu bala ban yeng yele persya ha kata ka jingno rekat ka jog ublay. David u yo ya kata ka jinget baganya sothu pa ublay dan hakaling jong u bat komta u koliat u namla ban pensniu bat u koliat u namla ban job ya ki briu ka jong ublay ki khon Israel komta ula let show koliat klem ka no kanu ka jingada ka met koliat u de briu ba jerong karnyeng ba he u de urat ba u de u balong palat liam hakabor hakarnyeng renjat bat hakajing klan. Henry David uday tang u khana samlarit. Bamdan kanunu gajinya da hakamet jong u. Ura tang santeli ki mau hakata ka plashat mau jong u. Bat kumta wong ko koliat me wan ban yele yanga da ka white lam da usum da ki tiar yele Henry nga wan shame hakakerteng u try u blay. Bat kumta da kata gajinget ka baskem ha u blay. Da ka bau sautu bau blay dan hakaling jong u bat onom dan kanu ka bor jaga jingdom kabala ban job yu kom taw la shimni way ma la kawang bakala day haka shalang mat ka jong u koliat wel kalon kram hamadan bat la job no yu koliat namar bau David u sautu bau blay dan hakaling ka jong para lok ba iet bat para bangai ese dona bring jongi ni mat ya ki challenge ki babon ha jing im ki lalong shisha kum ki koliat ki ba kerhu man ka singi jing im jong ngidu thia ngidu dem ngi shepti ngi sngau ku magani ka jingyap kalawan kala pandai ka jingpang ka ba yeng ku mo koliat akmat jong ka mangim sngau kot bor ngim sula bor shu kala pandai kanu ka jing e ka ba yeng akmat jong ka ba ngim sngau dan but dan start ka ba ngim so dan shu manu bala ban yarap yengi ban job ya kata ban light nang ta ngirit mensim ngidu mensim ngisngau marway ngisngau ko mang ya kunhi ya katma marway ngilai te jing e marway Henry tu tip haba blay dan hakaling jongpi anom dan kanu ka bor suit anom dan kanu ka bor saitan anom dan kanu ka bor jingdom anom dan kanu ka jingpang anom dan kanu ka jing duk ka jing kerdu anom dan kanu ka jing e kabala ban yeng hakmat ban yele persya ban khanglat yupi ban ya chakhamat ha ga jingim ka Bible ka yathu men bagi senran kidang don ha ka ling ban lech shiliang jong ka duria hang talawan ka eryong erngit la sho I ka ling jong ki ka jing at phlung ha ka duria bat komta ka ling ka sedang ban ngam syapo ki senran ki don hatmir ju ka jingyap ki la ka ang ki li ki win ki li ritman sim ki la ya sngokul bat komta ki kaang sau Jesu ki ong kan rat to pen imiangi Jesu yeng joj nang ta usneng ya kal usneng ya kaduriau bat komta kal kaduriau ki long jai kaling kala ban yai bet bat biang ban poi syaga jaka bari ban poi baru Jesu habau yo I ke jingrit mensim ya ke jing shepting jo ki senran wong api ki barit ke jingai balai ba pi shepting para lok ba iit para bangai lada pila nget si sayu Jesu
lada utrai dan syah ke jing im jong pi wat chip ting ya ki eryong erngit jong ke jing im ki bawan man test man tenju ya pi man pen chip ting man pen du thia du dem man pen kulmar jing mut man pen kiwin ni ke jing im jong pi wat chip ting la bandai ke jing pang ka bawan kum ke eryong man sho ya ke jing im jong pi la bandai ka no ka bor jing dum bor setan ka la bandai ka no ke jing ka bawan kum ke eryong bat ke jing at pelung ha ke ying ke sem ha ke jing im jong pi wa phim sngau dan nanti dan lat sngau ko man sang ngam je lop sngau ko man sa phai tin sngau nang shu ban tuai sngau la shu ban ba sngau ko ba ke jing im kala ko henry to tip habo bleu dan ha kaling jongpi habo jisu dan ha po jongpi anam dan ka no ka bor ko ban khang la phi ba pinya sha khamat na ka ta ka daw ka shitiu yo anis ka ong kham krau ta badan ha po jongpi ban yauta ubadan shabar jongpi jisu badan hapo jongpi kham krau bani setan badan shabar jongpi kham krau bani ke jingpang kham krau bani ke jing kham krau bani ka no ka challenge ko yenga khamat jongpi ban khanglat ban pedwet ke jing im jongpi kumta to dip au try dan bat pi bat habo dan bat pi mano bala ban yele persha yepi to blame I bor yepi ban yalam ye ka ling jo ke jing im jongpi ban boy ka thong jo ke jing im ban try pan kenria iki koliat ki ba wan ha ke jing im jongpi ban pan shifting man pan smith bat ban pendu thia du dem ya pi try pan kenria lu di kita baro namal udon ha ka leng jongpi lain ker khu ya pi ha kerteng jisu amen.